Khublei ïa phi baroh, nga dei i Aba Nongkhlaw, ba ju khot ruh i Puliaw. Ba i saka ei shu nga dei ban ong. Ha nga phi la biang lut na dong sha dong. Te nga don hangne ban pyntip sha phi ki paidbah ba kawei ka film Khasi, kata ka dei Haban Tony. Ba la act da iwei i actor jong ngi iba la paw bha, ita i dei i Daniel Nongrum, ba ju khot ruh i Haban. Ba ïa kane ka film Haban Tony, yn sa pyni paidbah biang sa shisien ha Bijou Cinema Hall, la 5 tarik haduh 10 tarik u August. Apa? Wala ni jan jong. Kwah joy ba. Lem ma phi ko ba i ngam la. Saw ngut kumne me ïam. Kumne. Dei jam mynta ka sngi. Te kane ka dei ka lad bad ka kabu ksiar na ka bynta jong phi ki paidbah, khamtam ki bym pat dep ban ïohi, bad kumjuh ruh ïa kiba la ïohi, ba phin wan ban sakhi biang sa shisien ïa kane ka film. Trai, to sngap ïa ka jingduwai ka jong nga. Katba nga leh kaba thmu ki long pynban da khongpong. Nga ngam dei lih briew sngi. Bad ngam sngew ei ruh ïa ka jingthap jong me ïa nga. Bad kum ka jingkyrshan ruh na ka bynta jong ngi ki para Khasi. La kum tiew doh ma. Ba ju ïa snor den. Jingïeit jong ngi kan ong kan rang shadien. Khublei shibun. Me tip, banu me kren. Bap me nga, ngam kham lah beli ei. Nga leh ïu me ma nga. Mynta mynta nga ïohi ba phi li buh ïa. You bloody scum. Phim ngeit seh, ka jingim jong nga, nga la rai ban aiti lut beit tang ha phi. Ma phi ba long jong nga. To sa haduh lut jong. Nga dei u nongshun jong me. U nongshun ïa ki nongpynïap briew kum me. Te te da dei hero shisha phi. Hei. Ma nga pat. Ma me me dei u zero. Rei ha phi nga rai ko ngan ïeit haduh.